Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tap. Kawei ka kynthei kaba na Golaghat District Assam ka la shah kem ha ka Guwahati Crime Branch mynhynnin na ka daw ba ka la kren pyrshah ïa ka ri ha kaba ïadei bad kaba jia ha Pahalgam, Jammu and Kashmir. U SP jong ka Golaghat, u Rajen Singh, u la pyntip ba kane ka kynthei kaba la tip kyrteng kum ka Dadhinchi Dimple bad ruh kaba khot syn ïa ka kum ka Dimple Barua, la kem ïa ka na ka daw ba ka pyndonkam ïa ki kyntien ba man pyrshah ïa ka ri bad ruh ba la aiti ïa ka sha ki pulit jong ka Golaghat Police Station. Kane ka kynthei ka la pynbud nam ïa ka BJP bad ruh kaba la ong ba la don kti ïa ka jingjia ha Pahalgam haduh ba la ïap haduh 28 ngut ki briew bad ruh la leh ïa kane ban shim kabu ïa ka jingsngew ki paidbah bad ruh ban ïoh ïa ka jingmyntoi ha ki kam politics. Ka la beiñ ruh ïa ka jingtlot bor pyrkhat kiba thep vote ha Assam da kaba kyntu ïa ki ba kim dei ban shah pynbieit.